katanat puli jong ka sarkar jela hak arpoi terik dia yang arhaja apsan kala pelang ya ka jingelang bat ki ken hun jong ki noi kai SSA banyak kren habede bat ke jingpan shimti katanat puli puthi jong ka sarkar ye ki school SSA Hakani kesini na don lang do Commissioner Secretary katanat puli puthi u Vijay Kumar Mantri ki officer katanat puli puthi bat ki noi kai SSA Uba Aristol C. Rambai, President Jongka Meghalaya SSA School Association, haka jingyakran matkilat pathai kubor ulang katanat puli jongka sarkar kalakhat banyakran haka sin basan habayade bat kejingpan ka sarkar lingba katanat puli puthi man shimti ban penyat ya ki school SSA. Ulang ki community school jong ki SSA kilala pan IT sya ka sarkar na kalai hajar tili ki skul kilong hajar tam ki skul kila pan no ban IT ya ki skul SSE sya ka sarkar ki skul shimen bat ki skul nyam kiba la submen sya ka sarkar hadu menta na East Khasi Hills kilong arpulai tili shu ulang habede Itu ki skul SSE ki bam shimshwa ban IT sha ka sarkar na kaliang ka sarkar kan sapha da ka jingtho haringkan bat ki jingpen shai bat kan aipor hadu khatsansngi umi arhaja arpusan ulong ka sarkar kala ai ka jingpen shai habede bat ki jingshimti ye ki skul kan thop na do ki skul building ki jaka lagi de ki skul shimen ni ki skul nyam bat kani kade ke jingpen shai no commissioner secretary katanat puli puthi habe de bat ki skul shnang ka sarkar kade ban shimti ban ya ka skul shnang khanang ba kan long ka jingpen toy ya ka skul ka badan ha ki shnang habe de bat ki noi kai na kaliang ki noi kai SSE kila ya kran sani bha ha ka ba kila pan pau ha ki skul ki ba duna enrollment kinra no ya kinuhikai shaki jaka kibadan enrollment but ya kani kamat an pendap how banai me yang jong ka education department kala khot ya kani ka jingkendo ko ba san ma office meeting ya ka ba ya kani ka meeting la chair the commissioner and secretary Mr. Vijay Kumar Mantri ke basot nan mandar singi kalong ba hakani ka meeting ka fifth meeting la ya don lang bat ki DSEOs but DSEOs na baro ki district hapo jongka state tika point hi kabangi ya discussion ta number 1 kalong ba kila ai yang ya ka roughly report hakabai de bat kane ka NOC ma kumba kila tv hakani candidates ni nakalian jong da education department kala pan ya ka willingness jong kini ki community school nang ta kini ki private school kini ta ki NGOs nang ki mission school bat nda Namanta ban ai ka willingness jongki ban handover ya ka management na SSA syaka education department. So mendak singi ngila yo ya ka roughly report ba ki community school ki bala submit ya ka willingness jongki hadu mentak singi bala long willing ban handover ya ka management na ka SSA syaka education department ki nakalai hajar plus ki bala submit ki long hajar plus. Dan ta hakabai dei bat kini ki private but community school ma kibadang submit menta kibadang yo ya report kalong hapo East Khasi Hills kibadang submit kila po saki arpo lightly kini ki private but ki mission the rest of the district they are yet to compile with the datas kata kata point number 1 point number 2 kibangila discuss ngili athir ya tai ba kabai dei bat ka jing bom long willing kini ki community leni ki private leni kini ki mission school ban hand over ya ka management syaka government kabangi syam kalong ba there is kamdon kata ka uniformity ha ka baidai but kajing issue ya ka notification kabamut ba nakalian jong ki DSEO lani ki SDSEO kim ai ka clear notification syakini ki SMCs kimenta nakalian jong ngila stress ba ha ka baidai but kani ka benta but serutunat nakalian jong commissioner secretary but kumjuru kini ki DSEOs but ki SDSEOs unanimously menta ka ngila shim ya ka decision ba kin issue biang ya ka shiti
ya ka shiti shabaro ki SMCs with clear clarification ha ka bai dai barkan ka jingtum jong ka sarkar bahkan ka bakin I know ya kanika management na ka SSA shaka government ada tu dan ngila fix ru ya ka deadlines ka bai dai barkan ni ngila extend na kaliang jungi unanimously ngila shim ya ka rai ban extend biang ya ka date of submission from this from April till the 15th of May. Now April shadow khatsan tarik jong May nakabantaban submit ya kini ki NOC na ni ka willingness jong ki ban handover na ki naka handover ni ka school naka SSA shaka government. Number tentang malai ni kwa ban pa bang ni namar bangila raise issue namar teng ha kabili bat kini ki NOC nak basai ling baju peak media ila karangsa nak liang jui arsen ru lanyon ni ki nak liang jui CS ru bahabi dei bat kham tam ngidon ya kinu kiton ki school ki badai ki school snong ki ba orang pas snong lan ye kinu gibreu na kitu snong ki bat bor ya tu school tinglara hang ni belum badak nu hi ya ki school snong ki dei bi hi ban yo ka sarkar ka dei bi hi ban simti nang bakan long ka ba kan long ka jumen to ya tu ka snong ani ka tu ka community kemarin ka bangan sung lingo kalau bang yo ka ngitip long ba kidon ki community school ru ki bam treban hanover barkum juru nakaliang kini ki minority ki NGOs ki private owned SSC school pada ki turu nakabasay mataksing lara marbelai kumbalakan ini samane kadon ka miscommunication ha padi barat kini ki officer dementa nakabasay hi ngila ong ba kenang ba kitu ki minority ki private ru kinyo nakabasay ha kabali bajian ngila nakaliang GCS dapat ha iki DSU but SDSU ban ai ya order kabasay ha kabili bat kini ki minority bat ki private schools nak benta kanika NOC dukum juru ha ka benta walai ka binglekan kanika matru kadika rationalization yaki noikai kanika di ka mat ka banglara nadu kini sem menurut sem badam November te ya kani menta kasing la pressure biang namar belai kumbalong menta nakaliang ka government yaki SSS school nadu arjar khatnyo kala stop ha ka bidi recruitment kidan gina kai juni ki belayo kam no sowei kidan ki belaklat batang ha gini sim ladep ngidang yo ya ka data na ka department hi ba pras patam kino kai ki bela song thai tikidan gini school ki ba ki khna kidan rei kino kai kundon tia kan ru ngila nyon ma bat mentak si hankat ka junlang jong ki SDSEOs bat ki DSEOs ngila ya nakaliang jong ka department kala kranchai ba ya kan ka rationalization only but on pendep hapo jong ubrai me dia kamut ba yaki noikai yaki school ki ba duna kan enrollment kinra no yaki noikai saki school ki ba don kan enrollment kadi kamat ka ba khatlu ba ngekren bat ka ba long ka jingrap nak benta jingi ki noikai kham tam itu ki noikai ki ba kai haki school ki ba pun ki khna kat ba ka jindon ke jinduna ki noikai